Hadin bagi Dorbar Snong kata ka pernai bat ko urmasi ujo kilapan pau ke jik persya ya ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC halor ka hukum itu Snong thamai ka tip kum ka mausau kat kum ka jingdawa ka kur khar kongor uba penyat sings im chief executive member ulaong bah batrai ya ka kam kin bun bat ki jing kena Habakran sikilat pathai kubor halor ke jing persya kita ki Snong uba penyat ulaong ba Mario yoi ya ki jing kena ulawat penyat naga council ha ka bala syam ba ka jing pan Snong ka dei ka ba nadu usnam arajar khan rio da ka benrap ba ka kam bisar Snong ka dei ha ka council Ulakan ta ya ka jing kena ba ka dei ka buj selayo nong sanhima jong u bat ka kur khar kongor namar ba umut ban ya khunno ya ka election MDC na nong thmai constituency da ka baong ba ka shudai jarang khan ba ka don ka election Ulaong bakadon ke jing persya na ki Dorbar Snong halor ke jing dawa thau Snong bat hadien ke council kala court hearing bat la pha wan ra ki kot kisla ha ka ba ka office ka syam baki biang lot ki kot ka kur khar kongor bat kumta la le ya ka kam ram ban pen scam jing keno mlalaj haba fitre ya ka kam don bi hiba keno long bi kum tu diang baso diang uba mi so bon nong kawang ma te ka kam ram jungi kum ka council kum ki hima ban bishar ki kam shnong kam thau kahap hangi but hadin bangai bakala don ka tu ka jing kentho ba ka jinglong jingman hangte po mausau halat smith ba ka de ka kam le se ka ba aishnong ka mausau de ka kam yo nong politics nga shilet ngam so ban long ta nomor kani ka kam anda ngalai tu jing tho ngalapan ni ki officer ka file jong kani ka case but anda layo ban puli ka file plan kani ka jing ya don ka jing ya dawa shnong lani ka jing kwa ban don shnong hantai kala dena du snam arhajar khat riu khat nyau la dalam bakla but kala slam ha la poi sha himamaliam poi shadis council Kadis counseling baka ilaka department kadai ka benta jongka hadin ba kanu ka shnong kanu ka jaka ki kwa shnong ni dei ban khot ban shim hearing ban yo snow na boro arliang lailiang kai ka baja hangtai kalong ba na kaliang tang mas one punch nong kini ki basa hangtai ki kur khangor ba kiwe ki basa apo lumau sau halat smith kelak don kajing persya na arteli ki Dorbar Snong te ondala persya na boro arteli ki Dorbar Snong te kadi kamram jun council ban khot hearing te la khot bat la phawanra ki kot kisla kini kitai te ko office ka syamba ka biang ki kot kisla le se jong ka kur ka kongor ban yo Snong hante mausau te kala le la ka kamram ban apen scam ni kata te henry ban don kata ka jing keno ba kumni kumtai kam don ka sujar khat ba ka dei jong ka kur khakungor le si ka kur khakungor nem dei badan ta no thmai don keleng so dong te kanam dei kumbala keno ta ban don jing no politics henry ka kamram jungi de ben penbet ya keno no ba don jing ya Habatien pej bahagi ki shap plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya